Ka jingngam jyllop ka jhat jong ka Iran IRIS dena lyngba ka jinghiar thma ka US ha ki bynta ka duriaw bah jong ka India ka la shah kynthoh jur ha ki riewshemphang da kaba maham ba kane ka jingjia ka pynpaw ïa ka jinglong jong ka jingbym kheiñ snep ïa ki kyndon duriaw ha ka pyrthei bad ka lah ban don ka jingktah kaba jur ïa ka ri India. Kane ka jingleh jong ka Amerika ka la pynkyndit ïa ki nong India ha kaba ngi sngewthuh ba ka la jan haduh phyllaw ïing jong ngi, ka long ruh kaba bakla ïa ka Amerika ba ka wan hiar thma hapoh ki bynta jong ka ri India. Kane ka dei ka bynta ba ka Amerika kam kheiñ kor ïa ki kyndon jong ki um duriaw, la thoh u Divya Kumar Sutti ha ka Twitter. Ynda wan na ka Lakshadweep kaei kaba kin ïakren ha kata ka por. Wat plie ïa ki jingkhang na ka bynta ka jingpynlong mraw da ka buit bad ka jingkyrkut ïa ka India, la maham shuh shuh u Sutti. Kane ka jingkynthoh ka la mih hadien ba la mih ki khubor ba ka jhat jong ka Iran ka la ngam ha ka duriaw ha kaba palat 180 ngut ki nongleit jingleit ki la ngam jyllop. Haduh mynta la sei 87 tylli ki met ïap bad 32 ngut la ïoh ban pyllait im da ki shipai duriaw jong ka Sri Lanka, ong ka khubor jong ka AP. La ngeit ba katei ka jingjia ka dei ka sien kaba nyngkong hadien ka thma bah ba ar ba ka submarine jong ka Amerika ka la pynngam ïa ka jhat jong ki nongshun da ka torpedo. Ki nongpynïaid jhat jong ka Iran ki la pyrkhat ba ka long kaba shngaiñ ha katei ka jaka, pynban ka Amerika ka long kaba jop da kaba rat naphang khlem jingisynei. Ki riewshemphang ki ong ba kane ka jingngam jyllop ka pynmih ïa ka jingeh kaba jur bha katkum ka aiñ duriaw jong ka pyrthei. Khamtam eh ha kaba ïadei bad ka jingleh ïa ki nongleit jingleit kiba sahkut ha duriaw. U Michael Schmidt u ong ba ki don ki jingkitkhlieh ha kaban pyllait im ïa ki nongleit jingleit kiba la shah ngam jyllop ha katei ka jhat. Hapoh ka aiñ pyrthei kaba la slem bha, ha baroh ar ki por jong ka jingïasuk bad ka por jong ka jingïaleh, ka don ka jingkitkhlieh ban shim ïa ki lad ki lynti kiba lah ban leh ban pyllait im ïa ki briew shimet kiba la mad ha katei ka jingjia. Ka jingkitkhlieh kaba paw ha baroh ar ki aiñ jong ka duriaw bad ka aiñ jong ka jingïaleh, la ong u Michael Schmidt ha ka Just Security. Haduh mynta ka tnat ïada ri jong ka Amerika kam pat ai ka jingbatai kaba bniah halor katei ka jingjia. Kane ka jinglong ka don ka jingmut kaba kyrpang na ka bynta ka ri India, namar ba dang shen kane ka jhat ka la shim bynta ha ka Milan 2026, ka jingïaleh ki shipai duriaw kaba la pynlong da ki shipai duriaw jong ka India ha Visakhapatnam. Kane ka jingïaleh ka la wanrah lang ïa ki shipai duriaw na ka lyng ka thaiñ Indo-Pacific hapoh ka jingïalam jong ka ri India. Ka Iran ruh ka la shim bynta ha katei ka por. Ki nongpeit bniah ki ong ba katei ka jingkylla ka buh ïa ka India ha ka kyrdan kaba eh ha ka kam khaïi pateng kum ka ri nongpdiang kaba la khot ïa ka kynhun shipai duriaw na bar ri ban ïashim bynta ha ka jinghikai kaba bun ki liang bad nangta ka la ïohi ba ka jhat jong katei ka ri ka la shah pynjot ha ka jingleit phai jong ka. Ka tnat kam bar ri jong ka ri India ka la khot ïa ka jingkren bad ka la pynpaw ïa ka jingsngewsih halor katei ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew bad ka la kyntu ban teh lakam ïa lade. U Sutti u la kdew ruh ïa kaei kaba u la batai kum jingjia kiba kham mynshuwa jong ka jinglong shlur jong ki shipai duriaw jong ka Amerika ha ki um kiba jan bad ka ri India. Ha u snem 2021, ki shipai duriaw jong ka US ki la pynkheiñ ïa ka Indian East da kaba pynlong ïa ka jingkhynra shipai ha ki jaka ba marjan jong ka Lakshadweep, wat haba ki shipai India ki pyrshah. Ka US kam shym la mynjur ïa ka United Nations Convention halor ka aiñ jong ka ri India. U la bynrap ruh ba ka aiñ pyrthei ka don ïa ka jingmynjur na ka bynta ki katto katne ki kam shipai hapoh ka Exclusive Economic Zone jong kawei pat ka ri. Ka UNCLOS ka la dawa ïa ka jingmynjur shuwa jong ka jylla ha kaba dei ban leh ïa ki jingleh shipai ha ka East. Kumjuh ruh ka aiñ hapoh ka ri India. Kumta ki shipai duriaw jong ka US ki la pynlong ka jingkhih win ban pynkheiñ ïa ka UNCLOS bad ka aiñ jong ka ri India. U Sutti u la kdew ruh ïa ki jingeh kiba don sawdong jong ki ïew Chagos ha kaba ki jingïakynad halor ka jingsynshar bad ki jaka sah shipai ki long kiba la slem bha ka mat ba kongsan ha ka duriaw bah India. Katba ki jingeh ki nang kiew ha katei ka thaiñ, ki nongpeit bniah ki ong ba ka jingngam jyllop jong ka jhat jong ka Iran ka la pynlong ïa ka jingkren halor ka aiñ duriaw, ka jingïakhun hapdeng ki bor bah bad ka jinghap jingmut ha ka duriaw bah jong ka India, ka thaiñ kaba nang kham long pdeng ha ka jingïada bad ka khaïi pateng ha ka pyrthei.